U MP ka Rajya Sabha, u Professor Rakesh Sinha, ha ka sngi nyngkong u la wan ban plie paidbah ïa ka jaka leit shabar ha ka shnong Kongthong, East Khasi Hills District. Kane ka jingwan plie jong u ïa ka jaka leit shabar ka dei ruh shi bynta ka jingwan jngoh jong u ïa ka shnong Kongthong, kaba la shah jied kum ka jaka jngohkai ba kynsai tam, the best tourism village, hapoh ka United Nations World Tourism Organization lyngba ka tnat tourism jong ka sorkar India. Ha kane ka sngi la sakhi lang da ki nongmihkhmat kane ka thaiñ ba kynthup ïa u MLA Bah Gavin Mylliem bad u MDC Bah Titos Tarwel Chyne, ki dkhot jong ka Kongthong Village Development Committee, ki riew-rangbah, longkmie, ki samla bad ki hep ki barit. Haba ai jingkren ha kane ka sngi, u Professor Rakesh Sinha u la ong ba ka shnong Kongthong ka dang don shibun ki jingdonkam, la ka long ha ka liang ki jaka pule puthi, ki lynti syngkien, khamtam eh ha ka liang ka surok. Bad kum u MP u la kular ban pynsngew sha ka sorkar pdeng ban wanrah ïa ka roi ka par hapoh katei ka shnong. You can have a look. Oh, nice. Nice, sir. What else is there? Yes, the top. Very standard. We have the mission for cleanliness of village. As Prime Minister of India, Narendra Modi ji, is much more concerned for cleanliness and Swachhata Abhiyan. Therefore, we constructed 10 toilets for people's use and also tourists. I think this would help the village to keep clean, and also in future we will increase the number of toilets if required.